Negapor kumu local amali jongga 17 North Long constituency. Habari barki issue jong inong song sinong. Hangte po tham yo molong. Ngakwa ban penpa wa ban keren e. Namar I have every right kum local amali. Banganya budin klem song thai. Kumba shua election jong ni arjar pulai. Ngarang da banong ba ka constituency lani ka judge benriu hi borok kuai kanung khimilanti ba yang aku mu kertong atau kepor balik ban yuk kecat komut anum compromise just for the sake of election. I'm been elected to fight for the survival for the future generation. Dengan ku aban keren kentok ni kepor kham tam ke government kadon hok ayu kabasisin kasi ngitip ba all land belong to the people. Bila ai pat nak ta kajaka sa government ban pendongkam nam ta ban serve ya kipai ba rei bang ipai pat ha bade bar kani ka jingja po thami molong ka bang nang khimilanti ba kan poino sa kata ka solution rei ka basungsi ka long ba ngan pen kan mau ba ki por bar ki sem balit no lami ka jingkhain ba shispa phrapo saw ki long yin ken pen kriya nang tu na po thami molong sa po municipal quarter ka mamut shispa ar po phra ki dei na po municipal but san phun riu ki dei na ki way pat ki other department nrei ka basulingo apat mata kalami kaneka lai saupuar families nrei larang ya khen nya taka baki ai kijing khen go maki pau lai spa saupuar families kabamut basa shispa phrapusa basa shispa sanpu phra ki families etc kinsrang ai ka sarkar ka jaka nam ta jongki kidei ki ei ngasosi ngasuk thang gaman sem kalong ba bale ki breu ki jongi ki pelong ko minong songwai halak jong kari belengim pendong kam ya ka bor ya ke ikhtiar kum kita ki try jala kum nungi dei banang ban deal ban kita ki nong songwai ka bang ko apan pau hni kalong jingdo nong ko bakrau larangi phai ha po sor langi phai sa po ki border dang khindat por ha kani ka 6 differences ha ka ji penbet ya ka first phase ha ka bri ka border jong assam an mekhalia kumba r point r phokhandai square kilometer kata kadai ka jaka ka bahap apo khana para pilang kata kalalik ei sapo asam bat menta pat ngai iba sarkar ngamong tangi ba prestun marwei I honorable deputy chief minister ring hapan keno ya sarkar i brokoi ke MDA 1 mensua ba ka MDA 2 kadai ka jo bat hangni ngi bala kular pa ban ai sa 1.4 acre bale kei hadukat no ko ba mangi indon na takajing sosng ei nam takiway pat kini gidi tang kinong tre jong sarkar ka bang ko an ban pen mau kum lokal mali nang ni sakmat imdin penong kamsyu harijan colony ngimdei ban penong kamsyu punjabi colony ngimdei ban penong kamsyu swipaling ngimdei ban penong kambe ba kum kinong songsnong hapo them yo mulong teka banga bu ya takajing kali sakipat ba ya kita ki baju perta persya boros kata namar ngaong tang ni kowei laraga sarkar kadang hapan compromise ban pendem kum kitrai yang khamat kinong songwai live as it is no kam ban kata ye ap baka VPP kan war ka bor ban ngin le la ka jong kamram na maringi la pengit but we should do not only good thing but we should do the right thing. We should take a decision not only good thing but we should take a decision for a right thing. Tiga mo ko ang panpaw hangni how uniu amantau snem hi habre ne ka jo ke issue nilayo ka jing kular ha bang i ba hadian ba high court ada by order repo ka government lembaga HLC bade ban remove no relocate no iki hendrai ki percha mantau snem tide halo tanong rem how panai arpo how panai me khat artrik arjar pulai mantau snem ngabu ka deadline ya ga government bangamut ban le ye ngamdei takaktien de ka kam hendrai ka sulong no bakami no ki issue jong reservation policy kabla yalam de ba arden kum nongelam jong ka VPP ngahaban refrain no ila dia namar bangi I bakani kalong ka bakham dong kampat naga benta ki samla tenmar kadaw ngan perken mau beng pai ba naka way collection du collection MDC ka bade ka dual post arjar khan riu hadu bade ka by election jong ka arjar ar puwei hadu bade ka election arjar pulai kani ka jo ka government kalong bakin pen kriya no ya kini gi nongsong snong po thami mulong ko basusi kalong ba hadu menta kem semala lesi kani gijing ya kendo ani khandet singi kalong ba kiong ba
kin sa penkeriak no daga baay biang taka 1.4 acre ya kini kinong song sinong maybe kani kala bandai skoi par kajing penbit bakal election MDC bat MP do hajan kani ngaku ban keren daga jing sokya bagi pai ba kini ban sotu bagi ta baro ki baperta nakapor skapor bagi persya ni ki issue kin soba ban comments ban react manginom la ban long ngidei ki try sinong ngidei ki trying bat ngihap long rukum ki trying habangi deban sotu rukum lo ban ya deal par kita kinong songwai kita ni ikin tina kalyang jonga nginang yepet bagi nang budin yani ki issue kulay sibon